Dan shibun ki ba pihap ban bo jingmut hashua bat hakapor ba wat kam kanang ba pinla ban syam ya ka kam ka ba pitrang ban trei da ka basuk hatu pila pen kre ban yo kap lada hoot kani ka kus kan long ka ba biang na banta jong pi ni pediang so bahaya pi haka be job ready kus lani ka jingi kai shapang ka rukom pen kre ban yo kam dan sautali ki sien jam ban kenmau hakapor ba piwat kam sto ngi nyepet link code ikini ki sautali ki module hakani ka video module 1 tip ikisap jong pi man ubriu udan la ka jong ka sap dan ki betebet haka typing badan ru ki betebet hagi kam ban penyedai beriu bat ban penslur ki ban tray tip iki sap jong pi kani kalong ka sin jam ka badan kam ba ka balak ban yarap ya pi ban tip kam ban ya iki sap ki ba pi don bat kan yarap ru ya pi haka ban wat iki jat kam ba per kat kum ki sap ki ba pi don module 2 wat jing tip shapang ki jat kam ba per daga ba pipule bat persyang ban sngo tho yaki hakani ka jung dan shibun kilan bat ki kabu yo kam pila ban wat yaki kam ki bayahap kat kum kalan jing pentebet ka kerdan pule bat kat kum kaman ka jong pi module 3 penkre ya ka resume jong pi kalong ka dur kadar ka ban pen itu ningkong ya pi hakamat ka company ka ai jing tip ba benya ya ki shapang jong pi namar kata kalong ka badon kam bha ban snai ka resume ka babenya shwa ba pen apply kam kani kalong ka benta ka badon kam haba apply ya kanu ka kam module 4 long ki balapan kre na benta ka interview haba persyang ban yo kam kalong ka ba omla ban lat na ka jingya khun ha ka interview kalong ka benta ba kongsan ka barai ka jingsha jit jong u lani ka candidate tip shapang kum no ban pen kre na ka benta ka interview kum no ban mi khmat haka bat ki wei de ki jing tip ba ya dei la kan thop lang ha ka ne ka module namar kata sngo tho ikini ki sautali ki module na ka course be job ready bat pen kre ya lade ban wat bat ban yo ai ka kam ka babha kini ki sautali ki module kin yarap ya pi ha ka jing pen kre ban wat kam